Khubor Pibaro Shakatup Khubor Jungi Gadon Bosco Media Network. Kimat bakong san menta kasngi kilong, ka standard operating procedure kaladon umdan kambanting bansmi Deputy Chief Minister, penremjur kathma orang di Juki iki jingkrenjong sembut Menteri Rangba iki nongsong Shillong Ka Jylla, berking ki pulit ya kayat kayeng jeng kipat ba, bat klat no umlung bat kaitor bakraw kari khasi iba rana kharkungor. Bat mentangin pai shiki khubor bakam benya. Haka review meeting kabalalong hinikasngiu sembut Menteri Rangba ulaong bagipat ba Kim Day banting yiki bayap na kajingpang COVID kat kendai namar nakaliang ke Sorkar Jylla kila penbiang yiki SOP. Ula kentu ba Kim Day banting namar baya ka met bayap la penbit penbiang na ka hospital bat ki bayap hayeng ki day ban pentip syaki CHC ki ba Shillong hatau. Ki ka Shillong ka tau le ni ki hayeng ba sem ka ba pelong yiki ba kinting kinsmi. Dengan aku ban ong bahaka ni kapor ka SOP keladon mdei bandon gejing ting gejing smith namar ba ya kamet kitik bayap na uneu kenyang jingpang la penbit penbiang haki hospital bat kitu ki bayap hayeng ru hab ban pentip segeneres PHC CHCs kenang baka health team kan le ya kabadon kam bat hadin nang ta ni IT haki bayi nge basen haka bor Shillong ga bor tau leni haki bor niam ki baper ki bahap ban pendek ya kamet kabadang sa Uloong ru baki beneficiaries ni kinong yo benta ki bayo yu kaw Russian and FSA baro lada ken langi ki bayo jingmentoy ki poi hadu arpoi lak 1,000,000 shispa 1,000 ngut. Lingba kani ka scheme ki batuk kinyo jingmentoy bat ki bayo yu kaw ubalay tingka ka sorkar kala IA san kilo shikli briw yu kaw nakabenta ubanay jimang bar ubanay jili. Kinong Shillong ki bayo na jingmentoy na kani ka scheme NFSA ki poi arpowila 1,000,000 shispa 1,000 ngut kabamut ka section jong ki baduk ki bejenja kalahap lepa ha kani ka kategori te lengba de kijingrap jong government of India nakaliang jong Sorkar Jylla ngala de penbena ban ngasupen kan mau biang menta ka janmit kolong bang idon bok sibun bangila menta ubenai me bat ubenai jun nalor ba kiyo utu kau uba kihapan seu lai tingka sikilo mentang ye ai susu lada kalong yeng kabayo lai pusan kilo si benai hakador lai tingka kinyo su salai pusan kilo uta pada ubom don kam seu sinayaru naka menta ubenai me bat ubenai jun kabamut lengba jong kani ka scheme ngangit sken ki baduk ki bajenja la kumnuru ngin yo jing mentoy lengba jong kani ka scheme Bat uloong ru baka jingkiu jung ki bapang ka day baki tu ki briu ki bedon ni ki dak kishin ba melumala ki ting ki salia ban tes bat ula kentui ki pat ba balada don ka jing sngo pher hakamet kim day shu ban ya kle lang bat ki we ki briu bat ki day ban pentip ya ki health worker don ka sngo bayong kle lane ki jerho ke ka bakile kalong kim salia ki ngam lele na mangi bayong kle bat ban le pates su teng ki ting teng ki sngo salia lani teng ki kwa ban buri na mario tip ki briu tika bangi kwa ban kerpat na kaliang ka sorkar menta kalau bangi kerpat kalong yaki wei nong Shillong ban bapit sngo ba nang ne sekmat habe pidon inu jing sngo ba ka don ke jing shit ke jing jerho ke jing kriat lani kanu ka sain hagamet sngo ba wat lerain nengkong pitang chulap Pisiam ka bakum kata, wat ya mixu hayeng hasem, syong marway, hay jaka ba namya mix, nang takabaar pat, pentip hakitukin numbers, kenang ba, nakaliang ka team jong ki health workers jongi, kinyo banle, ya kabadon kam.
ngakwa ban petip ang ni ba menta nakaliang ke sorkar ngilabu kini ki dedicated line ke bang ngingi ong ka war room helpline lani ong be ke helpline bat ke bangibu umde syu tang HDC office mentang ila notify hakaway pakaway ka block headquarter hakaway pakaway ka block headquarter nga try player I ka notification bat sngo baha nakaliang jong piki print and electronic media sngo baha ban pen kan mau ya kene ka line ka number sya ki pai ba no nong jong jela bakin sngo baha ban kan mau ban spellendet ya une u telephone number balada don kanu ka bagi sngo ban phone sya une u number kin nam la ran phone complain khnang ba ngi nakaliang sorkar nginyo ban le ya ka badon kam Kahinyaw trip achik national movement sengkimi da kajing sngokia ka kentui ka sorkar bakam day ban bolang ha kajuk ka hospital iki bapang covid khat kandai bat iki bapang de kiwei pat kijing pang namar kin sajur kajing yebit ya kani kajing pang ka bashir khay namar kalong thik kumba bo ye wei phan pot ha kajuk ka shang babo iki phan babha kani kan sapen pot lang baro kani kalong kajing kentu bat kajing karpa jong ka HANM hadin kajing kiu state palat kajing pang klam covid khat kandai ha ka jylla bat kajing jur kajing yap baman la kasngi katkum ka khubor bakalakta shisha yakari shitlup khamtam ekari khasi ka be jingi namar kajing don lang ki bayo yu niu knyang bat ki bapang de ki wei pat kajing pangru ki mi na kaju kajing khang bat rungru na kaju kajing khang kani kan long kumba IB ye ki pat ba jong ka jylla Meghalaya kumta kat kum kajing ai jing mut jong ka seng de ban bu bat sumar la ka jong khnang ban la ban rotting khong ya kani kajing pang balada ka sorkar ka sngow thu ya ka dor kajing em jong ki min sim briu ka de ban snap ya kani kajing ai jing mut jong ka HANM hospital bulan hapo jong ka nongba kabu bakar sumar ya ki bayo pang COVID-19 bat kumjuru ya kini ki normal patient kumbolaja civil hospital Woodland Nazareth Nikrim bat kumputar ka HNM ka kwa buntu dak jinsok kiai ka sorkar namar bang UI kajingkiu stat jong kajing yebet COVID-19 ya kipat ba jong ka ri ke ipejungi kau namar ba la subuh hajo ya ki nampang COVID kemudian positif cases bat ya ki jingpang ki badai kansa ki badai ki maria ki badai ki jingpang ba per kane galong ka jingma bat udak jimen sao ikipat ba tu retorel namar ba kimi nagaju ka jingkhang kirung no kaju ka jingkhang teka seng H&M kala perkhat sani daga jingso kya palat ila ka jong ka jatmriu kumju ka jala prawai ka kentu ya ka sokar Meghalaya ba kade ka polisi terekam jong ka sokar Meghalaya kalong thik kumba penpor yo nuk yang jingpang namar haba u nong yo pang COVID positif cases utialang hagaju hospital badan ki normal patient kemud hajaka peluna kemud kerang juru syu ne kajing pang COVID-19 nggerpat di kesorkar bagi kentu sorkar ba kadai ban bu la jong ya ki pesam khamtam ki ba yo positif COVID-19 bat khamtam ya ki negi patient balong normal dan bul ka jong ong ya ki bayo COVID positif cases ba kinto ka jong wat naman siya ne
Namara ya setlang hagaju kalong tek kumba penpur ya untuk yang Jepang. Kathama urang li juki but workers power of Meghalaya kapinrem jur halor ka jingkren jong sembut Menteri Rang Ba Ka Jylla da ka ba ulaong yikinong shnong Ka Jylla bam tang ka ja but ujur. Kathama persya yok nyang covid khat kendai kamde ka jingele hapading ki berius pa but ki beduk. Ki berius pa but ki babiang ka kam ka jam ki la ban im saar nilai snem klem kamai but ki don lei ki ban sasan pateng ru kinum yap lada yo kamai. Henry minta kani ka klam ki beduk bat ki nong tere nong belas ngi kim don chu wat tang shi sin bam ka jaru ban bam kim don kamai kim don pisa bat ki thia thli ka kpo ka jingkren jong sembut Menteri Rang Ba ka de ka jingkren pin mong ka bashir khaitam bat ngim la ban pedang ba udai shi sin don ban weng ye ki te ki kintin ba ula klei bat nga kwa wan ong kum ne kumu Menteri Rang Ba phiri ban song thu ba ho ka klam ka khta engi baro nakaliang ka koi ka khya Henry, kam kata kum juk, yo borus pa bari baduk. Kiba don ba em, kidang la ban em saar lai snem klam da kamai man kasngi. Ya kiba belas ngi, kila ayap lupa. Nama ki bela menta, ki bam da me. Lada pim nak mas ngotu e kata, pim don hok bande uta nong mi khmat. Nama nong mi khmat, ude bande uta uba pet, ya kabha kamiat jong barok. Bat kam tam, ya kitu ki badon ka jing jinjar kalong ka ik bas ngule eran ban yo asngo ban ong ba ka sarkar kamla ki ya penbiang ela di pile ayo ma piang tu ka sarkar ka kamram ka sarkar ka de ban la ban penbiang e baro mangina ka tur ngila dawa ba pihak ban ai ka jing kersan namar man shim snem ru ya kular ka tu ka jing kersan han rebon ni tip plan baka klem poi syaki bade ban poi tis ngau ba Waya pendon kami kan ka khlam kum kalat bania kamai spa bania bam sam bat bania ban ben sa shisin yo do usuk bat ka isu kamde ka ka sarkar ka bajenja ban pet yo do usuk lada ka mon ka don mangina ka tur bat ka workers power nila ajing mut na ba pila ban sai kan ka pisaro ban ajing kersan ya kitu ki babelas ni ong shim bat lum ya ka pisa ka basit ai ya ibai emale R.San crore. Shim R crore. Handre pongut pilayo shispa R po crore. Sa megane san hajar kawai kalong yeng. Spa R lak sau po hajar kilong yeng pilalaban ai. Handre balai pi ong kejenjar nama pimdon kamon. Bad ngila ongru wayakitu kibakamai than palat ya kesilak. Kani gadi kapor. Ban khati naki Kenang banya ya la banya emlang barok. Katu kare kepisau pai ba. Katu ka tulok jong kiru kade na bami na kepisau pai ba. Te mentangi ong ba kini ki benai ki banwan kate no arhusan persen. Bat sedang na katulok jong ba prestun tunso. Bat ru ya kitu ki useless appointment. Political appointment ni stai pendau pendam no. Bat shim kitu lop nang tu ban sapriang ban ai syakitu ki ba shim jing e shisha hakani ka khlam Hakini ki khindiat tayo lasaki ye ka jingkiu state ki bayo uknyang jingpang covid ha ka Jylla nakliang ka sarkar Jylla kalapelong da ka jingkhang dam bahado lai phuwei terik jimbang arjar arphuwei khnang ban yada na ka jing sapriang uni uknyang jingpang Nakaliang ki pulit ngilai I kajing tre shitom jengki hakeling kenong ba Shillong ban pendep eka kamram bala benchet haki da ka ba perking ya ka yat ka yeng jengki pat ba ban pentikna ya ki pat ba bakin om yat ka shrum sheneng Henry bakin mi tang hak ba ki don kam e
Kalong ke ke basngausi bat do nong shibon ye kari khasi jain tia jungi hak batang hapo ars ngi ngila do no ya arngut ki melung bat kai tor bakraw kebela ketek jingmut ban pen emi ke jat pen riu khasi jain tia menin kesngi ngila do no i ba pede kuman pen ken mau i ba pede i di belarwa ye ke jingwai bapau ba hakari khasi jain tia haki por i mei pa bat mentaru ke jingwai jadu ayusha yang apila ai Bat minta ke step arpway terik ujimang arajar arpway layo sa Khubor ka jingkla no iba rana karkongor hakapor kendai bejimin step. Kendiat syapang iba rana karkongor ide ibla prat lenti hakaban penpriang pai ba i kisur jingwai kasi lingba katop sur jingking ksiar. Katu kan i jingwai bapau nam be ilarwai kilong griwar ngalong tang unong bella tiu kulap babun rong bat kiwe. Kemensim shitrem ialah kejat benriu, kedok nuut berselejing iit ia kamariang, kejing im shisur, kebiria kedanda bersyongnya, bat kini barok kisnap kasi tenrai ki palang lingba kejing rai jing iba rana karkongor. Ila kajok jing job ia kekusna Meghalaya State Award, Tirot Singh Awards for Arts and Literature, kesenjuk ki barikor kasi Riti Academy, ka ai buram hakanam uklur bakraw iba rana karkongor, litsuk wai hadwar ublay. Imat kadang-kadang ban kenangan kuat ban teguh ngamal balai ni ka jylla balai ngap na yo imat kadang-kadang Snow hanamai Snow singam kuat Balai ni ka jylla balai ngap na yo imat kadang-kadang Bat daki tuki Khubor ngila poi syakabukut tat hadu banginde syembiang keblai shibon.